Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Hill Farmers Union bad u Rangbah Shnong Lapangap ki la leit ïakynduh ïa ka Kong Nongrang DGP ban pynsngew ïa ki jingeh jong ki nongrep kiba sah ha ki khappud Assam bad Meghalaya. Ha ka jingïakynduh jong ki nongrep Lapangap ryngkat u Rangbah Shnong bad ka jingïalam jong ka Hills Farmers Union, mynha ka 12 tarik u bnai Naitung 2024, ka la ïakynduh ïa ka heh sorkar ka DGP ka Kong Idashisha Nongrang ban pynsngew ïa ka jingshah bthat jubor ïa u Bah Telmi Talang ha Lyngkha Rep mynha ka 29 tarik u Jymmang. Na ka liang u Bah Commander Shangpliang, President, ki la ïakren halor ka jingjia shah pynïap u Bah Telmi Talang na ka shnong Lapangap, West Jaintia Hills District. Ïa katei ka mat u Bah Shangpliang kum u President ka Hills Farmers Union u la pynsngew ka jingïaid ka por kam shym don ka jingbud dien na ka liang ka sorkar wat hadien ba la dep ïakynduh ïa u DC ka West Jaintia Hills District. Kum ka jingsngewlem ïa u Bah Telmi Talang bad ïa ka kurim ryngkat ki khun utei u rangbah, ka Hill Farmer Union ka la pynsngew ha ka DGP ïa katei ka kam bad na ka liang ka Kong Nongrang ka la kular ban shim khia ban ïakren bad ki pulit Assam. Ka jingïap u Bah Telmi Talang la suba ka jingleh dusmon na ka jylla marjan, katkum ki dak ki shin une u rangbah u la shah pynïap dusmon ha ki runar kiba ym lah ban ithuh. Kumno ka sorkar ïa ki bym dei ki Khasi ka kloi ban thwet ban ïoh kem, katba da jia ki Khasi ym ju ïoh sabut dei ba ka sorkar kam mon ban wad. Ka jingwan ïakynduh jong ngi ïa i DGP ka long ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba la jia ha ka 29 tarik jong u bnai May, ha kaba iwei na ki nongrep ki jong ngi ha Jaintia Hills District, shnong Lapangap, i la shah dkhat jubor ïa ka jong ka jingim ha ki briew kiba ngi suba ba ki lah ban dei hi ki briew kiba don sha kata ka thaiñ border hi. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ngi la ïakynduh ïa u DC ban wanrah ïa ka shong suk shong saiñ. Khamtam eh ngi la dawa ruh ha kaba ïadei bad kane ka compensation ïa kata ka longïing. Nangta khamtam ban wanrah ïa ka jingshong shngaiñ ha kata ka shnong. Te mynta ka sngi ngi la ïoh ban ïakren bad i DGP, ngi la ïoh ban ïakren shibun kumno ban wanrah ïa ka shong suk shong saiñ, shong shngaiñ ha kata ka thaiñ border. Te na ka liang jong ngi la kular ban sa shim khia ïa kane ka kam bad ngi khlem da wanrah ïa kino kino ki jingjia kiba lah ban wanrah ïa ka communal, ki jingjia pynlong ka jingïa communalism, hynrei ngi kyntu ba kan don ka shong suk shong shngaiñ bad ki briew na baroh ar tylli kine ki, na baroh ar kine ki pud u sam, la ka long na Assam ne na ka liang jong ngi ruh. Ki jingshisha ngim dei ban ïa shim ïa kino kino ki jingjia, ngim dei ban shim ïa ka aiñ ïa kino ki jong da ka kum kaba pynïap ïa kine kitai. Hynrei ngi dei ban wanrah ïa ka shong suk shong shngaiñ, ngin ïarep ngin ïariang tad haduh ba ka sorkar kan da lah shisha ban pynbeit ïa uta u pud u sam. Te hynrei na kane ka jingjia te ngi don ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingsngewsih ha kaba ïadei bad ki nongrep ki jong ngi. Te mynta ruh ngi don lang ïa i Rangbah Shnong iba dei na Lapangap, sa na ka liang jong i ruh lah ban kren shi kyntien ha kane ka lor kane. Kaei kaba jia hapdeng jingkren jong phi bad ka DGP? Na ka liang jong nga kum Rangbah Shnong nga wan ha khmat jong i DGP ban pynpaw ïa kaei kaba la jia ha kine ki, ha kane ka bnai ba la dep. Nangta ka dei ka jingïap jong uwei u nongrep hangto, kaba shah pynïap ha ka por ba i dang leit rem. Te ïa kato ka jingjia hangto hi ngi na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngim suba kiba dei na no no, ka dei na bar shnong hi, kiba na shnong para marjan shnong bad ngi. Bad ha kajuh ka por ruh ha ka jingïadei bad kato ka jingjia, na ka liang jong kito ki, na ka liang jong ito i kmie jong ito i ba la khlad bad ki khun kiba ïadon hangto, kim pat ïoh da kano kano ka jingïaram ryngkat ba ki dei ki khun swen. Na kata ka daw ngi kyrpad ïa ki bahalor ba lada don kano kano ka jingïarap ngin sngewbha ban leit ai jingïarap. Bad ha kajuh ka por nga na liang jong nga kum u Rangbah Shnong nga kyrpad ïa i DGP ba in sngewbha ban ai ka jingïarap na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong kiba shong hangtei, khnang ba ki nongrep jong ngi kin shngaiñ ha kano kano ka jaka rep kaba ki dei ban rep. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi kyrpad ïa ki DGP ba kin sngewbha ban ai ka jingpyntip khamtam sha ki bor sorkar jong ka sorkar Assam ruh. Ïa lehse kane ka jingpynïap ka dei na kitei ki jaitbynriew ruh. Lada dei ba ka long kumta, DGP in sngewbha ban shim ka jingkyrpad khnang ba kin lap ïa ka jingshisha. Lada dei ba kim lap ïa ka jingshisha, ka mut ba ngi ki nongrep hangtei, ngi ki nongshong shnong hangtei, khamtam ki nongrep ki dang don ka jing, kim pat don ruh kata ka jingshngaiñ khamtam ha kaban leit rep leit ïa. Tang kata hi na ka liang jong ngi kum. Hooid, na ka liang jong i DGP ruh ha ka jingkyrpad jong ngi, na ka liang jong ngi ngi mar ïa kane ban shim khia na ka bynta kane ka. Te kaei ka synñiang jong phi ba phin leh hadien ba ka DGP ka la kular, te kumno phin leh na ka liang ka shnong ka thaw phi kum rangbah shnong ïa ka dong ka thaiñ, la dang don biang kum kine ki jing. Em, kane ka long ka jingkyrpad ïa i DGP ba in sngewbha ban peit ngor bha khamtam ïa ngi kiba long kiba ïa shong khappud kumto. Khnang ba nangne shakhmat lait kano kano ka jingjia kaba sngewsih kumto. Lada dei ba dang jia ka jingjia kaba sngewsih, ka mut man na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngi sngewsih jur re ha ka jingïadei bad kane.